Ka Regeneration Meghalaya Project lyngba ka Hill Farmer Shiitake Mushroom Cooperative Society Worldwide Impact bad ka Earth Tree ki la ïasnoh kti lang ban rakhe ïa ka sngi pynneh pynsah ïa ka mariang ne ka World Environment Day ha Mawkyrwat, kumjuh ruh da kaba thung dieng ha Rilang College Mawsaw. U Bah C S Kasar, Additional Deputy Commissioner ka South West Khasi Hills District, u la long kum u kongsan ha katei ka program, bad la don ryngkat ruh u Bah Commander Shangpliang, Chairman jong ka Hill Farmers Shiitake Mushroom Cooperative Society Limited, ka Kong Iba Daphun Shishabla, Managing Director, Worldview Impact, ki rangbah shnong bad ki myntri shnong kiba hap hapoh ka South West Khasi Hills District, bad ïa ka jingïalang la pynïaid da u Bah Alphonbert Kharsyntiew, uba dei u Secretary jong ka Hill Farmers Shiitake Mushroom Cooperative Society Limited. To kren kan, to da long bha, to da man bha. Nga thung shibit. Nga mynta nga la don hangne la 11 bnai hapoh jong kane district jong ngi shane. Very soon ngam tip lah ban government ka lah ban transfer ïa nga dei, ban post sha kawei ka jaka. Te ha ka jingpyrkhat jong nga, la ai u ding ban thung, ba ngan thung ka mut ba ngan sumar ïa u katba nga nang don. Haba ngam don shuh nangne mano ban sumar. Dei. Te nga shait pyrkhat kan bha shikatdei eh ba lada yn pynkhamti ïa une u ding ha ki ar ne lai ngut ki briew. Lada une uwei um lah ban sumar, kine kiwei ki paralok jong u kin sumar ïa u. Hynrei phin ïohi phi thung mynta la shen shisien la bam, ka blang la bam masi. Teng teng u ong i rangbah lane ki wan ki briew ki wan ïaid ki la phut noh. Ta. Exercise number 1. Ngi baroh ba don hangne to ïa jngoh shabar. Phin ïohi don aïu. Nga la ong ïa phi ka dei ka sngi kaba phyrnai. Mar mynta la dei ka por ban slap jur shane. Dei ne dei. Phi ïohi aïu kine ki khynnah. Phi ïohi aïu shabar. Ne phi kwah ban ïaleh sha ïing sa pyrkhat ma phi ka jingmut aïu kane exercise. Ka jingmut jong kane kaba mut ba katne ka jingitynnad ka mariang, kane ka pyrthei, ngi don ruh tang kawei ka pyrthei. Tang kawei. Dei, ha ka solar system phi ïa pule hangne khynnah rit. Don Mercury, Venus. Nangta, kiei kiei de phi don. Ha? Kane kaba ngi shong kane ka Earth, dei ne dei. Don tang kawei ngan ïathuh ïa phi. Ngim ïoh artylli. Te ngi dei ban sumar ïa ka. Mo, ngi dei ban ri, ban sumar ïa kane ka pyrthei kaba dei tang ma ka maruh. Ki don ki jingpyrshang ki ban leit sha Mars bad sha kiwei kiwei ban leit wad la ka long ne em ban leit shong shnong shata. Hynrei katkum ka jingsngewthuh jong nga, ngin ym poi shata lano lano ruh ban leit shong shnong. Katkum ka jingsngewthuh jong nga. Namar ba U Blei u la buh da ka jingstad jong u ïa ngi ba ngin don ha kane ka pyrthei. I might be wrong. Kine ki riewstad ki riewshemphang, kine ki khynnah rit jong ngi la shen shisien la long scientist, la nang la stad. Phi lah ban challenge ïa kata. I don't mind. Hynrei katkum ka jingsngewthuh jong nga, nga jingtip iba rit, jingpyrkhat iba rit jong nga, nga ym don shuh ïa kawei. Tang kane. Biang. First exercise. Biang. Number 2 exercise. Baroh khapbrip ki khmat. Phi lah ban khapbrip ki khmat. Baroh. Ring mynsiem. Breathe in. Ka. Pynhiar mynsiem. Breathe out. Sa shisien, ring mynsiem. Pynhiar mynsiem. Biang. Ta open your eyes. Mano ban ïathuh ïa nga, ka mut aïu kane exercise. Na kine ki khynnah skul jong ngi. Nga tharai phi dang dei LP UP schools. Dei, ko LP UP school. Ka mut aïu? Haba nga ai phi kine exercise, phi lah ban ithuh ïa nga, lane wat ki rangbah, don jingmut aïu? Good. Clean air. Phi, U Blei uba stad u thaw bad u ai ïa ngi ba ngin rin mynsiem tang da kawei ka lyer phi. Ka dei, ka lyer aïu? Oxygen. Phim lah ban rin mynsiem da carbon dioxide te. Phin sa ïap te. Phi, kane ka pyrthei kaba u ai U Blei, Blei uba stad ba ai ïa ngi te. Bad ym tang kata, nga ong ïa phi, nga bad phi baroh ngi don tang kawei ka jingim. Tang shisien. Dei, dei, dei. Tang shisien. Ine ba phi pynring ba pynïar mynsiem. Dei. Daw la mon une u nongthaw ban wan shaw. La leh. Kaba sah ka dei tang ka met hangne. Ka ban kut. Te ngi don tang kawei ka jingim.